Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kakong amperin emlingdo kabari ke MLA jong ka East Shillong constituency kalong bakam patlong ka bakerki banit rong sya kanu ka sengsan perthai henrai kan chem shwaya ka por wa kani kan do shwa bat kinong kersan knang ba kinong kersan ru kin shai lang kelabu jingkli da ka baong ba hatu ki khat armut ki MLA ki bala phet na ka congress ba let sya ka TMC hatu ki dang don khat armut menta ha ka TMC ne kim don shu Shushu kalaong bakam de kabasuk ban shuang banit na kaway ka sengsan perthai sya kaway pan namar kam syong tang ha ka jingjit seng henrai de ben pet ya kapor habaya lami kinong kersan khnang baka jingma kanam ab ya kari bat ka jet ben riu kalaong ru baka nit phai biang sya ka seng congress bat ya kni tiket biang kalong ka basngong nya namar kani ka jingya pat ya pra po ka seng congress kalong ka basir khai bha hado dan shu ka jing sngo scam Sasuan na te lanong i-expect ba langi community ba kini para arngot ki bayang lang ni kin rung na siya ka no ga seng sanima wanum kerke ki jinglong ka jingman jong ka politics kumba PUE saudong jong pi kalong ka ba i ma ka ba i trim ka bangim la pan su thu te wei ba ya kinong ya lam la jet da kinong kersan ai la dingi bengin ya kendo ba ba kinong kersan kana ba kinong kersan jungi kin shai lang na ba kinong kersan jungi ru kin yo kan ai ni kita ka advice ka babyang ka babed PUE ka i ka bajay ka TMC word la phet na congress khat arngot dang don khat arngot ba ka TMC pi kwa ingi banya jokar lang kumta ngi tingi kwa ban sim ya ka por ka jungi balai pikir ki Ninda sim haya kata ka kai pot no pai ba kan namar kam dei ti ka basuk bonong to mentangan le nyok sata hadin basong arbanai hang tang no OMP ngamon su igini ngan le nyok sata hang ni kam dei ru tang ban jet party hang ni ka dei ru ban pet bahabangi kinong yalam mi kinong kersan sa kuno ka party kanung don kanu ke jingma ka ba apat ya ka ribat ka jaj benri Hinship kanya kapor ko jumi. Ipat ba ulo ajet ingi kum kongres mo? Nga tengah di kongres te. Ten rela da ka kongres kam song mon shu ban ai ka tiket yang nga. Gila ai no ka tiket shuway kata ka di ka jing song juki. Ban late pai biang sa ka sem kongres ban ya kini tiket biang paderu lasungnya. Namar kani ka jing ya pat ya pra. Kalalong ka ba shen kai ba ngim song scam shu. Ngim scam shu. Haka jing si siya pinda yung jor ya karukom ay tiket ka sen kongres kam juday ti ka state kongres ka ba ay ka tiket berobor ka wan ni ICC te ten rey menta malami lapya sa kita ki kongres P ki kongres ayu ki kongres M ngam suto sutaw chu kini gisamot kini niya siyang hop ngin yaray ngin sayapet ya ka ikabadi banle tang manget ngin daya bisyar bahaswa na ya kerki namar kidon ki perlok cungi ki be kerki Rey pet ka feel ka jing kerki kerki ti ai bangin hikaya ladi na ka jing bakla ki we nang bangiru ngin scam bat ngin let caka ka babik ka pabiang namar pet mo yo kimut ni alam tang ya ladi wat klat bah bangin let mangi sino upat ba cungi ulit lang bat ngin bat uhab ba kle lang ti ai ba kata ka jing jiet ka jongi kan long ka bak sai ai ba kan long ka ba don nong rim ai kan long ka ba jeliu bat ka ban say so long pi ong bangim pat kerke rei ki pai ba jong pi pat hi kila kerke kila le sto kamu kadak iu kan ni kadak ne kam dak ka song happy kinong pet ngi ki try tingin pat le tinget yu try ken ka jing ang not jong kinong kersan jong ngi kan don barobor te kan don barobor ka jing tan ka jing yu i jong ki ka bakham jelew bani para maki ngi leleng ngi tang ki leaders ki barit leaders ki barit tam lada bon tong sur jong ki pat ba jong ni ki bong lek sata pengin lek ken henry ni ai ap ya kapot wat klet ba kinong kersan ki lajet ini sya kani ka dorbar thau an jong kani ka term na ka seng kongres ngin pendep ka term na kata ka jersey ka judai hi ka rukom banda don por le ngila resign na do betshwat rei hapok kan rubenai pinya resign pinya lek cheno kan don election hang ta kan don election biang hang ni jing do nong ko bon ya ka constituency kam dai te ka basuk pan suang lek no sa ta ne sa ta kan mau ba ka rai ko jong ni
kan ketaru ya ka konstituensi ka jong Ke sorkar ke. kani ketika sorkar jong ki parti barok dan parti show balai dengan ke sorkar like setang kata ka TMC ka pihak yang nak kongres tapi nong kumno kajing syarai ka jongki kajing ai jongki ya kata ka sensar ka khadar ya ka jela kala jangkut ibon ki belajar ibon ki babakla ibon ki ba ngindang hap penbet penbiang tinrai bandia keren lupa ya kata kalong bid na marhab job election shwa ndangi lapoi sika arkulai telesi ngin saya paikmat syakata ka khatra hadu arkuat ngin sayong opleng ni bakla hangta opleng ni bakla kata opleng hap tei hangta opleng hap yarap sakata opet ngiklet ya kata ngihi ngila syong ha opposition south nem chiteng tingi tingi sudan bet tangkawai ban menado bang ilek siya ka MDA ban yarap ya ka MDA hakikam ki babon niyo ila don pi kikam ki babha balaja kata ka gaming bill ka gaming act ba pi persya lut kumunong sosnong ngilenilan walang say ngila de persya arjar arkuway perbawan ra ya ka gaming bill day mga te ba move ya ka amendment motion day mga bala persya manumpat kloy ban ra ban keneri ki sakita ki cingim ki batamai ki bakasti tungi kampat long ka balapun kre te phila yu i mane ka ika beja kasni ya ka gaming act la repeal so wan ra ka ordinance ban repeal no ya ka tat hado ban penbet ya kata ha ka yeng dor bar sa wa an ka batamai to ha to kata kam dei ba ha ni ayo ru ki jing mentoy ki babon ki kam ki jam ki bangi yu i ki badon kat tu kat ni ki jing wet chani ki jing wet chatai tinggal persyang na ibo di balik ni adon tang sangut mo ten rai sangut ru nga tharai ngilala ban pensutho sipun ki ngi sutho ba kadon ka jing sngosi na kalyang jong kinong hikai kam tam lele hakini ki kindet sni badon kum ka tu jingja rai kum bangiong ya ka jing kan pham jong ni ya ka MDA kan long ka bajar-jar pinsui iu so pa deken ngila persyang hi bangin yarap ban pensutho lam ya kat tu kat ni kinong hikai ru ya kikam ki babon ngila bo pressure ha ka sarkar bakan pet pare bakan rai kat tu kat ni kijing rai ban pentem ya kita kijing kan an te balai kijing lek jumi seta ha to ka khamrong ka bapa ngila yo ru kat tu kat ni ki pro balapun kre te phila yu i mane ka ika beja kasni ya ka gaming act la repeal so wan ra ka ordinance ban repeal no ya ka tat hado ban penbet ya kata ha ka yeng dor bar sa wa an ka batmai to ha to kata kam dei ka ba ni ayo ru ki jing mentoy ki babon ki kam ki jam ki bangi yu i ki badon kat tu kat ni ki jing wet chani ki jing wet chatai tingila persyang na ibo di balik ni adon tang sangut mo ten rai sangut ru nga tharai ngilala ban pensutho sipun ki ngi sutho ba kadon ka jing sngosi na kalyang jong kinong hikai kam tam lele hakini ki kindet sni badon kum ka tu jingja rai kum bangiong ya ka jing kan pham jong ni ya ka MDA kan long ka bajar-jar pinsui iu so pa deken ngila persyang hi bangin yarap ban pensutho lam ya kat tu kat ni kinong hikai ru ya kikam ki babon ngila bo pressure ha ka sarkar bakan pet pare bakan rai kat tu kat ni kijing rai ban pentem ya kita kijing kan an te balai ka jinglek jumi seta ha to ka khamrong ka bapa nilayo ru kat tu kat ni ki project sal ki jong ki constituency ki balawan lam ki kampung roy ki babon mentangan sedang ban siang ya ki times nado na po dhan kiti pelun syado ka senatment kata ka di kam ka bapa nginyo bantap ikinala sa tay sa jan Veronica Lin kata ka baba ngalayo pendep ikinala jo nga ibahe sapon nomori ngalayo ru ban le ban sedang ya kayo sulong tahato kita kundai kikam ki baba ngilayo bangin penkre bangin bujli lot igitu ki lams jongi piwan kai sya kasnong jongi pilap la khamsai kalan kra amal ki kita kidi kikam ki baba lam ma ba pilek sya kasokar tengkat baro ka jing ya khana jongi kum kinong yalam
Kasyong betik tang halor ke politics. Ni hap ting man ya klek hauru. Ni hap ting ruban siyam ya karay ka banbanam tajong ni. Tingangas ngau ladapi hap ai report card ya ka jingle jong kan ni ka sorkat kan jin dalam habo kinum kiliyan ni sangun. Nomor saus nem siteng nakasaus nem nila syong kop hapo opposition nila persya ka CEA nila panlang ya ka ILP nila ban biang ya ka jindon kam jong ka kenten kasi garo ban ito na ka sorkat kami nila leno di kita bro ngiru nila ya kren lem halor kata ka pot kasam apreng kata ka siaw ka saw ka siang jong kata ka jingbang sung tho yu tau pot usam ban sedang ya ka yo silong tahato kita kundai ki kam ki baba nilayo bangin penkre bangin bujli lot igitu ki lams jongi piwan kai sya ka snong jongi pilap la khamsai kalan kra amal ki kita ki ki kam ki baba nam ma ba pilek sya ka sarkar tengkhat om baro ka jing ya khana jongi kum ki nong ya lam ka syong betik tang halor ka politics ni hap teng man ya klek hauru ni hap teng ruban siyam ya karay ka banbanam tajong ni tingangas ngau ladapi hap ai report card ya ka jingle jong kan ni ka sorkat kan jin dalam habo kinum kiliyan ni sangun nomor saus nem siteng nakasaus nem nila syong kop hapo opposition nila persya ka CEA nila panlang ya ka ILP nila ban biang ya ka jindon kam jong ka kenten kasi garo ban ito na ka sorkat kami nila leno di kita bro ngiru nila ya kren lem halor kata ka pot kasam apreng kata ka siaw ka saw ka siang jong kata ka jingbang sung tho yu tau pot usam rengi dei ban kan mau ru ba ya kata ka map ka buladron ning kong de ka kongres ka sarkar ajar kat wei de pin kan no ya no kawan ka wei ka sarkar ka lek ka wei ka sarkar ki jing bakla jong ka sarkar berim tu ai ka sarkar thamai kan pan ma kita ken ki de ki jing long nong ya lam jong ni tengkhat ngim dei ru ban pek tang ya ka constituency pek lam ya ka ribu ka jai pen rio menakan ni ki ong balai perusahaan ngut kila eben ya ka roster da ka bangi klem ya kershan lem ye wi MLA bon ra ya kataka adjournment motion den rei pidei ru ban tep apa pira ya ka adjournment motion panjing soi si pongut se klem yang si pongut ki nong ki MLA assembly pimla te ban move ya ka adjournment motion te balai yang klem ya wer ngim chu ya keren ngi chu ya pet ya kata masya so dong chung ni tang jai ko ki keli ti ya keren mentah ko pinya sai lang hawara ajen men motion pidi don subungot ti bre di belas sain lupa te pimut ban ong yang ngim long concern ya ka rosta ni long concern ba ya ka rosta khmi bha ya ka advertisement jong ka SAD ka bami hakak arbu kandai kerik 9 September kato kedai ka advertisement ka penhap halor kata ka roster sapet mo kinong sok snong jong ka Meghalaya yo tam mano ka kata ka kam ngia pher jat penriu para mangi henry ka jing betha jong ka yeng khasri tala penyat maramat lang ya ti phin keno ya no kawan ka wei ka sarkar ka lek ka wei ka sarkar ki jing bakla jong ka sarkar berim tu ai ka sarkar thamai kan penma kita ken ki de ki jing long nong ya lam jong ni tengkhat ngim dei ru ban pek tang ya ka constituency pek lam ya ka ribu ka jat penriu menakan ni ki ong balai perusahaan ngut kila eben ya ka roster da ka bangi klem ya kershan lem ye wi MLA bon ra ya kataka adjournment motion den rei pidei ru ban tep apa pira ya ka adjournment motion panjing soi si pongut se klem yang si pongut ki nong ki MLA assembly pimla te ban move ya ka adjournment motion te balai yang klem ya wer ngim chu ya keren ngi chu ya pet ya kata masya so dong chung ni tang jai ko ki keli ti ya keren mentah ko pinya sai lang hawara ajen men motion pidi don subungot ti bre di belas sain lupa te pimut ban ong yang ngim long concern ya ka rosta ni long concern ba ya ka rosta khmi bha ya ka advertisement jong ka SAD ka bami hakak arbu kandai kerik 9 September kato kedai ka advertisement ka penhap halor kata ka roster sapet mo kinong sok snong jong ka Meghalaya yo tam mano ka
katakakam. Ngia per jat penriu para mangi. Henry, kajing betha jong kayeng khashari. Kala penyat maramat lang ya katakam reservation policy jong ihang ni ang kajela. Kumbanga UI, kumbanga sungtu mga yo nga bakla. Kumbanga long lang ha kaway ka ribor kaway. Pet ya ketuk advertisement pinsa sungtu kamut ayu kata karosta. Bangin ya per jat penriu para mangi kamlong ka baba. Pet ya kajing yo nong lang jong barok. Te what so ya kita ki issues ki bangiru ni flat lang. Tang bawat ken bit ini. Wat ken ini kum kita ki mandiri. Namar day mangi ki ban sa perkhat pa. Ya ki ni ki issues. Ni namar ngi gi syong hapreng te. Satu ruem. Ni support ya ke MDA halor ki issues ki badon kam ban support. Padahal ki bakla ngiru ni krenti ya ki. Atarai bila de ban risa tu bala repeal ya kataka casino kataka gambling act mo. Namar ngimpan long ready kum kajat benri. Mereka kapor bengi keren bengi don mo mas na. Don mo bayang surak padong hoat kita ikran ni baba. Tikam lele compare. Langi like seperti A B C D. Nginya lam lang ya kinong kersan ki jongi syaka kabebit kabebiang kabaskan. Jadi kita mungkin kita dalam kongres, bagi banyak yang sana ikut kongres, berbagai wan yang mungkin berbuat. Kita pun begini gedung ini, mentabur okey mungkin berkongres ini dulu. Saya bakat amat saya tidak pergi election berwan. Ni ngangam kuat penlong untuk pandit. Punong ya thuk lupa. Kalong bit ini ban ya thuk lupa ke ai ban sawan. Tinrei lada pis kem ya la kanong rim. Bat lada pi klem iben ya la ki jong ki MLA ni ki MDC. Tipinyo kanya tokso. Tinrei ya ki MLA ru ki badon pila be no. Tipi expect pat panyo kanusi ngan setip mangasya no. Kibakampat to not ya kani kajing pat jing pra jo kaseng kongres day mangi ki badai try jong kaseng kongres. Tambah kaseng kongres imat tam day show ti jong pat pa. Imat la day jong nore. Katakin ka bakta ini.